Kahnyo trap Aceh National Movement HNM Singkemi mendakakat pratrik naitung kalej ban yakendu ika klidu katanat pulet ke DGP ke jela halor ban pensengau ye shibun kimat ke bakentop ika jingyo rung lailan ki nong Bangladesh hapo uput usam keri India badru halor ke jingjele ki kam sneu kam sme nadu katu kathem namar ke jingkhenre ki nong di bat nong khayi drop shushu ke HNM kelapen sengau ke DGP bakatanat pulet kan penkloino ban thungkam ikisamla hapo katan pulit nakleng presiden ke HNM uba lamprang kharbani ula penpau sikri jipi bat kaseng kladawa pakatan pulit ke jela kedai ban khot hajir iki sipai border security force BSF ki ba apahara hakithan balat padangar iki jingbom lerkam ki sipai BSF pan bat iki khar Bangladesh ki ba wanrung tu syagri India uba lamprang ula keno bekidon ki breu ki badai ki nong song snong ki kithan ki kamai spa ban shim 10,000 uwei ukhar Bangladesh ban pendrung tu si uput usam keri India ula pentip ban nakaliang ke DGP kelakular ban sim kia halur kimat maka HNM kelapan sengau Tingga jongga HNM CC bati Madam DGP ilaya tiri shibun kiai tenrai kawai ke ba kam kosan kalong ba iwan ban ikendu ya IDG badai ban khot somon ya ki BSF nak tena po dangar bat balat namar bang yo komplain ba kidon ki bari jana ki khar Bangladesh ki wanrang rungtu na Bangladesh syari India bat yo ru jingtep ba kidon ki nang husnong jungi nang tei khasi bat karo ki ba shim 10,000 na we from Bangla tengis mila ya kan le thiri taiba namar bang isutu ba ka jingwan rung ki bari sa negeri be it ki kalong ka bama bar ka ba mansau ba namar ban su ono tanggine ki barjala don pang ne rungela iya te kat no tam kin nang wan nang tu nang wan rung ki kar Bangladesh namar ngi sutu ba ka jingwan jong ki poiwer ki poihap khamtam ki kar Bangladesh om tang ba kini iya kayo kam yo jam jong ki samla jong ki nong ki tari muluk henrei marngi ngi latip lupa sejelap bor kum kiseng balang ki bari ki wan hang ne hakadur kum kinong bala henrei ki le pat ki kam lai pujat ki kam sneu kum batu kali tu ka them bar kum bajia ha ki snem berdat ke jingsha generat skor hasmit bat nilai ya diskos ma bat i madam ru ila kular ban simkia yang ne kam namar ngi sutu ba lara kum ki trai muluk ngilong ki minority halga jong ka jala halga jong kari kemut ba klempep ba ka jalam khlaya kan salong ka jala kanong ba akar tala ka bar ti kum ka jaj benreu ngim kwa ba ka jaj benreu nyautrap ka benreu ri ka sejentia ngilong kum ka nong ba akar tala ka bar nama i ba utari trai nong la kalalong ripai bat ka ba kham septing susu kolong ba ngilai diskos ba bat madam kolong namar ba menta kidang wan kini tang ya ka kamai kiji kidang wan le etang kilau project le furukom kam sneu tu kali tu baj ba komater kan wan ka por lada kine ki jaj benreu ki banabari ki labun paj kin kini ru saya kam sunsar yo ka mama yo kin jit lo jong breu le jong nong mikmat kum belajar ki bai ku ki jela te tak tahu ngida kum ka jaj benreu mi sokya bat ngi so ban ai kublai kerpang ye madam bu iba ila ular ban presitom bat sim khia ye ne benta namar ngi sutu ba ka jingma ka jingma sau ka ap yang ngi kumitari termuluk lada ki bar jela ki bari ki wan rung kertlep kat benang me ki por kan me ki si har negeri ke it te ki don ro ki isu ki bang ya discourse habadai ke jing jelai ki kamsneu hamrenting ke jing jelai jong ban ke jing penslem ban palaj ya ki resort police tengah kwa ba i astan secretary ba in brief yang ne bentah i bedai ru i TGP i ba nongkong na ka liang jong kilong me i ban pet ya ki polis por ngoi te mena ko ba ong presiden ila de hi ban ya kren la bun ba ki tupik ila kren te ni tenat ha long ka karkom ya klu jungi ya i madam bat i da shim hiru positively ya ka ka suggestion ka bangi ai te hadin ka tu ga jingkren jong i presiden ka ba ong spang tu ki mendar ba wandung na po Bangladesh bat ki brio jungi ki ba ya shim kabu ban kamai pisa ban pendung tu ya ki brio po Bangladesh ni la ekran nu spang ka kam ka jam
Namar ba pingi ba kejing kurduk kam kurduk jam hapo state mi kriya kam dai ba mulum lah dai kedai ba jor ba ila juya kren nak kapor syakapor hak dai ba kedai pang dai hadum tang ba ka government kam sim kia ya kedai ba ta di mana hak dai ba kedai ngila ya kren ba madam ong madam sumpah ban kampun kloy no ya kajing tungkam tungjam hak department jongka police namar ba PE kat nu tu gibriu ki kena sembah ba ki ba yaki mah na bentaban pendap no ya ka recruitment proses bakin yo no ya ta ka kam jam rai hadu menta kampat urlong ai te ila ekren ngi ong ba lada ka delay kumne kata kamot la david tik kum ong ka tien pareng ba justice denied or justice delay is justice denied mot haba penslam hi banyo ya ka kam jam kala long bet kum bom nom ai re ka kam jam namar ba kum ong i we na gid khot ngi mnai ong ba pi kani ka jing Islam ya kani ka jing Islam hak beidai ban thukam tum jam kalong bet kum ba penduk no ya kalat kalenti ya ki kena samla jungi bakin yo ya kam ka jam te hak beidai ba kani i DGP jungi mana ila ong ba namar ba chwa ban recruit hak beidai ba kani ka kini ki post ki ba per hapok ka police department ti ong ni evaluation ti andala dep bande ya physical evaluation dan gila ban proses coba syakmat pada te hak dai ba kani ka kam i ong ba mene ba kani ka por menta kadang dai ka por ka baslap te kan kam stom bande ya ka physical evaluation ti ong ba mas ndep ka independence day by october ai sedang no ban le ya kani ka ban sedang no ya kani ka recruitment proses hak dai ba itu ki kam di jam ki bla depan advertisement hak te idon bede saki isu ki hak dai ba ki drop si you ba khoj ya kani sabatai ba di publicity secretary namar ba kedai ka benta ka ba i ila ya kren ba di madam DGP Hang drugs ni kat kun kajing celai jong drugs menta kalau long sa bapalat bat ka pen jat ya kalau wai jong ki lung kena ki samla ba menta te kai ka ngi discuss mane kalau ba ngi karpat i medam ban bu kham bon ki check post ban ban kham pen klan chu shu te long le ke bayar dei bad ngi la request ru i ba so ba halem bu lam ka awareness na ka liang ka police department kam tam ki jaka ki babon ki bajalai ni drugs te ila kular ngi bat ngi so sarong sya bang yo kat ini DGP ba kular bat ba iba ong sya in yarap ingi ban le kani badong kam